ngah balik pani bak perestun ni maduk perestun ni mo. Hi maduk perestun bedengan hoi maduk perestun dengan phalilam dak ri jongi nyu ana ipam. Dia dah lilam pada dah ni penbuat mengi pai ba ati kita ki beriu sarkar jongi ba ken le kita ki kam ni sakenno. Pisaru kata 10,000 tu tok beriu. Mdai tang kita iden bapan san lak ru. Kanga? Hoi, dia nang ta pada ngasukwa ba nama banga ngade kalung kemi na usmu kumnu hana. Tengok ngada panjing bet chua nama balai. Bil apun yang ada ki hajar mut. Tiga mut ba, yen yo bandang mentam ro iwe dapan bisa 10,000. Hoi, dia ada lai hajar mut lada ki pan 10,000. Mun ngah balik pani bak perestun ni maduk perestun ni mo. Hi maduk perestun bedengan hoi maduk perestun dengan phalilam dak ri jongi nyu ana ipam. Dia dah lilam pada dah ni penbuat mengi pai ba ati kita ki beriu sarkar jongi ba ken le kita ki kam ni sakenno. Pisaru kata 10,000 tu tok beriu. Mdai tang kita iden bapan san lak ru. Kanga? Hoi, dia nang ta pada ngasukwa ba nama banga ngade kalung kemi. Mdai bangawan hang ni haka san jong gini ki global platform semua. Mdai bangawan bangan that ki samla. Kade ngakwa hiba ngakwa bangan pensyai bahai ki samla ki jongi ba balai ki ong dan kam. Kedang mentam ru iwe idang fun yang hamnen mestap hi dan mafun i ong ba i dan kam dan jam ong la susong hayang sibanai. Jeng ong pia bam da ni ong asya bam da ru nama ba i ong ni sudan tang ko ba ni rat tang ko ba ke hang ta la batai i komnu ba ublei u ai ni ki kam bangin tip ban prei nama ba kem hi kai ki kin ke komnu pia phone yang tip bangadan kam i mai jama i dei ba om sim la ai kam ai mai yang hadu sobenya i men jonga ru hadu sobenya tang gading ta tang siat mangaru kila ibret ki ong bai ba yo nga dei kuk te hadu kata kadai ka bangawan pada hangane karansan kum ka brio ko batrei lut ta ki kam ba ki ba kam dei ki ka bor ka jom ki brio kadai tang kata ka bor jong blai hi nama ba na kwa bani thu epi kum no ki kam ki jonga ngadan kadai ka ba tang dai bor jonga hi nyadu jinglong khulung jonga ngathan ki saibul nyadu ngala khanna ngaju syat ki ju hikai ki nan jonga kenang ta pada ki babun bahag ta ki kam ki bahadu man ta pada ki bangala man ai kami ki kena man tapan kadai banga pleno training center dikata training center pada kadai ka banga su ple tang dai bor la jong ngathet dai sab jo imei ya kita ki stove ya kita ki meat ya kita ki oven ngathet kita ro kan da pendu ya ka share jo ki khun mangaku aman ai kam ya ki samla til nang ta pada imat hantai ngayo i bakadan no kajing kerkupan kawan no kani kajing ajing tip na kani ka prime pan baki ai ya kita ki training tinga na la di ngan la ban ai training ka no mangade temen beriu ka bangam ju trai bat kumno mentang nang mangan trai lut kita ki kam ki banga trai na do ngadang khna til kata ki jing kai jonga ya ki khana khalam tang ka di board jing start jonga tang bajat Bangladesh pada ya ka jing kuliah pada te ya ling ba ki ne ki internet pada alam kham sem phang su kumno bangin yin shet nin tiu ki jing bam ki bakot ki bakhya kumno bangin pendan kam ya ki ginu ki bami na kamarak mariang ka jongi do ki kam pada kum ki jong ka food processing nang ta kumno ki bayade ha ka bakery kumno ban shet ki nang ta de na place ka restaurant Bangladesh ke guest house kamu ba kita ki kam ki bana ka ras kumno hang halai mer hi di hang ta ngayo wan hikaya kita kawan no kata kajing kerku pada na kan ka prime ki khot ki khna jonga pada banyalam ya kita ki training di hang ta kan kemut ketika ta kan ke bangi ki brio ni shuduwai ublai ngim tip ublai don hai ni shuwat la kawat hi henry ublai penyo i ba udon hakikam mon ni wat yo ublai da kikam ublai udon hakikam ki jongi hang ta man ta pan ngadan shibun kita ki khna ki ba jefun yang nga ba ki kwa ban join ya kini ki training ka sarkar
namal baka sarkar pate ka pelelenti ka ay mensen ka ay kicing hikai ban pentibet hak ki babun ki kam kamut ka habaro ay ki kam hinu hinu ki kam